Meghalaya TMC kawan rak Syafi ya kan maikan. Anda ka TMC kan thau sarkar, dan Meghalaya TMC kan penmi. Lailak teli gam apa kini kisan sinem manwan. Berkum juru ban ajing rap pisa ka belong Syajar dikasih benai. Kata khat arjar dikasih sinem ka barok kisamla ki bampat dan ni ka kam ka jam. Hakane ka art penyau terek urempang. Jan ya ka syap jong pi haki artli kisentiu bat kersan ya ka Meghalaya TMC. Ta ka jinglong jinging I wan no du pay bat ngin net pai biang shau du pay bat ha ka ta ka nong rem hi ngawan bangan yeng ha ka ni ka por ban pen sro thu ipi ya ka ta ka jing koridor jongi ya ka ta ka jing koridor jong ka jinglong breu jongi bat kumnu ngi dei bangin im bat kumnu ngi dei bangin yat ngasngo ban ai kublai e ningkong ye ba ardan kublai ba ardan ibalawan na jingay ba ardan iwan na nong stun ban mentay lawan sini ban pin snguthu ya kinikipat pa ka ay kata ka nong rem jong ka VPP bat balay bang ihap banjit ya ka VPP ngan sedang ya ka jingkren jong ha kani ka janmit bat ngan kren ya ka jingkren jong ha kani ka janmit ha ki lightly ki kentin baningkong ngan kren ha ka khasi ngan keren ru ha ka pareng bat ngan keren ru ha ka hindi namar ba gidan sibun kini gibreu kibawan banyele election ana kani constituency jungi kibawan banyele election tang da ka ba pinto bria kibawan banyele election tang da ka ba pintame kibawan banyele election ha kani constituency da ka ba yalam kini kena samla ban pindikiat ban pindikiat daladap kita ke meeting kibawan ha kani constituency jongi ban pinjak khlia ya kini kena samla jongi kom kita kibreu kiwan banyele election na kani constituency jongi ya kom kita kibreu ngidei ban bret halawar ding bat ngidei ban bret sherut bat ngidei ban let pai na kata ka jaka ka bakiwan ha kani ka janmit ngan sedang ya ka jingkren jonga bat kumbang alamat pang ha ka to ka poster ka ba pilai I balai ba umudi Rahul Gandhi bat ka Mamata Banerjee kitrang dik banwan sya kani ka jilla Meghalaya jongi berkat himapi ka jilla Meghalaya jongi ka he kanno kamdi ka jilla ka ba he palat kadon katno tli seat sa Lok Sabha tang artli seat sa Lok Sabha kawai ka Shillong seat kawai ka Tura seat lada kanu kani ka parti ru ka BJP ne ka Congress ne ka TMC kayo 0 Lok Sabha seat nang ni na Meghalaya kam kta ai namar ke Lok Sabha seat kadon sanspa sanpautam ti balai padegan kat umudi kat Rahul Gandhi bat kat ka Mamata Banerjee kiwan sya kani ka jalla jongi kiyo I don ayu ha kani ka jalla jongi ko kipat ba pihap di ban snguthu syai bat ha kani ka janmiet ngan pensyai pi ba ka kata ka jingma ka baap ya kani ka imlang salang jongi ka kata ka jingma ka baap na benta uni upat kasi khara ha kani ka jalla Meghalaya jongi bat ka kata ka jingma ka baap wat ya ubam de khasiru ha kani ka jalla jongi nginya pai shwa khendiat nado ka snam ka khandai spa khandai puar ha ka snam ka khandai spa khandai puar kani ka snong jongi kalai I ka jingya snam ha ka ba ukhasi bo ubam de khasi kia shrut kia dat bat ladon ka jingya snam ha ka snam ka khandai spa khandai punyau kalawan pai biang kata jingi snam ha kani ka constituency jongi bat ha kani ka snong jongi manu bayo nong niya kata manu bayo nong na kata omde kini ki politicians omde kini ki political party mentang nyat kam sakmat ha ka snam arajar khatpra laja ayu ka snam arajar khatpra ladan laingut ki kena kasi belas asyo ang teh tamator kaladan ka jingkiwen
Kalau don kejing dawa badai ban arrest ya gitu gibreu ki balasyo. Henry claim don arrest. Kajayu hadian jong kata. Baro kini kajala Meghalaya kala kiwen kila let panhiar sti sa motor hadu si benai lentar kala don kata jingyaki la khangi ki internet katai ka motor kala longgum kata ka battleground lani kata ka madan yale Henry manu bayap unong song yau yap brio basong yau yap but de dong khasi bayap ubam de khasi ru yap hadu shibnai lentar ka yad kata ka jingyaki mentang yad kam sakhmat arajar ka khandai arpo arbuwe arbuar ha kasnam arajar arbuar la jayu hamte hadan keti la shasho sagi bom de khasi claim don arrest balai claim don arrest habalai iya gini video de manu basyo tangba claim don arrest mentang an pensai sapi ki patba ke kajing yadai hapdeng kajing wan jong umudi Rahul Gandhi bat ke Mamata Banerjee sini bat ke kajing yadai bat kita kijing yaki bat kijing yale ha kini gisan teli kisnam balai mdan arrest balai ki up balai ki kwa ban penyaki bet balai ki kwa ban penyusrut yangi ki kwa ban penyusrut yangi namal ba ki kwa ban proof bakane ke Meghalaya kadai kata ke insurgent state lani kata ke jela ke bomdon ke jing syong sup syong shingan haba kilala ban proof bakane ke jela Meghalaya kadai kata ke jela ke bomdon ke jing syong sup syong shingan kan jayu kan sawan sa kani ke military rule gombawan hang thi hajela Nagaland kani military rule ki khot ka afspa mar senwan kani military rule aga jalla long yu ngim don hokshu haba ngim don hokshu ngim la shu banyeng banyile persya ka sarkar ngim la shu banyeng bangin persya ka sarkar ka ege ka bakale ladang yeng persya ka sarkar kani ka sarkar kan shu arrest pejengi lani kan shu siat ya pejengi kumba kale ya kituki nong bala hangki ha jela Nagaland balai pedangan ki kwa banuan rai kani military rule lada pidai kini ki patba ki baju pet ki news ki baju puli ba ki jubuti ni kini news pensyam ba da ki post na menta kala don kani ka jing tre shitam ka bajur na kini ki party ki badon hang tia assembly ban penti ya uni uranium di way udah mar po khandau ba penankam ban snaya kini nuclear weapon sisen balati uni uranium na po khandau kan semi kani ka LRB bat kani ka LRB kan sa penyap yingi kan ngin sayo ikini kijingpang kansa ngin sayo ikijingpang yap siliang ngin sayo kijingpang kibalai paujat di belagen kini ki parti leksi pilai iya kani konstituensi jungi kadang kajing te pisa ka bajur ba man la kasni kongres ru te UBJP ru te UNPP ru te yelam piknik hana ai pi kini kijing ai snobha ai kini ki dinner set ai pi ki kombor ai pi ki tin ki wan na kata ka pisa ban ai kini ki tin ki kombor ba kiway gombang alaong lada day usuting MLA kawan na ka plating ka jong ka MLA scheme kabadai kanu khat ar crore san paulak tingka ya kani pila ban Pedro ha kini YouTube channel ba pher pila ban Pedro ka YouTube channel jonga ngala patay syai ba lor kata badminton namar ba kadai kini ka Ash Wednesday ha ka ba pikan mau ya ka jinglong jumpi ka ba piwan no dupe bat sisin ka sngi pen salit pai sho dupe ngan poi ha ka takanong rim ka ka taka jingma ka ba up ya kani ka ri ba ka jat benreu jungi ngan pen kan mau ya kini ki para banget Kristan jungi baha ki por ki bakham menshwa lada pi kan mau ki juwan kini ki jing yarap na Rome na Wales but no way
ban Leu, ban Snai kini ki school. Ya ka Saint Anthony's, Saint Edmunds, Saint Mary's, Saint Margaret's, Sinot, KJP. Ya kini ki school asnada ka pisayo. Day bala asnada kini ki pisa jong ki missionary ki balawan. Day? Katay ka katedral, kayang mani katedral, kayang mani ka ba itnat ta makani ka jalan not is jungi. Day balas na da ka pisa missionary. Teng ngamla ban sungutu padegan. Ngamla ban sungutu parlok. Ba kumno kini ki Kristan jungi kidang let but ya ka BJP. Ngamla ban sungutu. Ngan pensyai pi balai ngalong persyak bhai ka BJP kumu Kristan. Ngalong persyak bhai ka BJP kumu Kristan. Namar ba kani ka BJP kadai kata kaseng kabalik benyi ki Kristan. Kani kaseng BJP ladang ipetang ti Asam ta. Tang shikenta shiteng ka bajengai nang ni nasyolong ha Asam. Menta ha Asam ya kini ki Kristan ki badai ki tribal la syak kini no ya kata ST certificate kitip ni ami kata ki yang mani ki la syak bulldoze yang mani la syak bulldoze andai wat kataru ki don kini ki pat Kristan jungi ki badang ong ba kini gede tang ki jing pentame ngan bu ya kini ka jing kali pi lara pi ong ba kini gede tang ki jing pentame balai pedagang ba kini ki jing yarap ki bawan nang kina room na wheels menta ki muan shu balai ken uni ukau ba pijuyo mensha pijuyo i uni ukau ba pijuyo pemyo shu menta la ai do kau mudi pila kau mudi ne pila utau kau bawan ba kajing terku tanggata kini ki orphanage la ueng ki orphanage la ueng hak katayo ko balalet ngalayo ban syongkai ba ni sister nang tay sister Helen nang tay na Belfon abang ya syongkai ba ni sister Helen na Belfon ya cringe pang ka jinglong jingman jong kani ka imlang salang jungi iong yang ay iong bangi ngiladon hatmir jong ka jingma ka bakraw ba do kata-kata iong ba pitip na em ba mi bon iong syati sa Chennai menta kila pa di kini notice sa baro ba on sya syu ban bu konven iong sya syu ban bu konven balay sya syu ban bu konven namar ba kiong hana ba sisin balalet hagitu ki konven ne kini ki orphanage ki penkala Kristan ni ki bamdei balong Kristan kiong mental asdang man kanglut kini ki orphanage ki jagari kunswet balaseng daga modot tirisa mentala kang namar miyosyo ka fan narum pitip ne me kata kini ki ying kisam ki baduk ki bayo ya kajing kersyan na kini ki balang ban penlit school ban bu school iki ban ai kini ki jan kinap menta ki miyosyo nakadaw jong no nakadaw jong BJP nakadaw jong BJP wat ong ba ngalong persya ino ngamlong persya ino ndre ngalong persya ya karukom terikam jong no ngalong persya ya karukom terikam da ka baburam ya baro ki para banget don teng ngino palat ya kani ka mensiam showbreu hot wat lada uniu breu ubiang hendai lada ka parti kambiang lada kani ka parti ka ksi ya kini ka Kristan jungi lada kani ka parti ka penyap ya kini ka Kristan jungi lada kani ka parti ka yale persya ya kini ka Kristan jungi bat kani ka parti ka penduk jingkermen ya kini ki kunswet ki badai ban let ki orphanage ya kini ki kunswet ki badai ban yo ban let school lada kani ka parti ka kani eno ya kita ki hok jongki hato utau breu ubiang mo hato utau breu ubiang mo umbiang wala da ubiang kanuru andai uyarap ya kini ke parti ban ksi ya kini ki Kristan jungi ti kumno kan ngendang kersyan ya utau breu badan ha kata seng BJP
gumno gengin kersan wala dangi iet ya kanu berkenaru ngimlak ban kersan ya kum tau breu namar ba utau breu udan ha kani ka parti ka bamlong ka parti ka bamlong kumbala ong iba arden mene miladon kam bangin perkhat mai bangin let sa Delhi midon kam ban represent hi mangi dalade yalade umdei ban pen represent na manu yangi midon ke jingnang jing start ka bobiang ngan chupini tu yalade ngadi umibon lingdo ngadan master's degree he English ngadi noikai sti sepo nongpo mencem senam ngalai alam ni kini noikai sya kini ka jingeki persya kini ki ya kini ki corrupt politicians ki badan hakani ka sarkar MDA bat nila job ya kita ki corrupt politicians na ka MDA government